pride of Scotland of the East, RJ Foundation, a CSR arm of CMJ Breweries. Markmat bat kiru kmat, markmat berubah ruweling do. Hakajing petang ke jongi penyok mania keren, pakiru pakmat jongan ni kejela. Ya aku beli pi kinong pet, ya kini ke program ke jongi, pada kini ke kendi bumtang idon, bat ni ba ruweling do belalong unong ikmat. Jongi yang terbatoan, neduk senam kat kendai sepak nyepuar. Aku beli pi ba ruwel. Belashuan. Kindiat aku bede ba kejing don benta ke jong pi hak politics. Belalong nong ikmat adu senam kat kendai sepak nyepuar. Ikwa ban yok ke jingtip na pi ke ba pelong ye pi ban poi shikne ke jeli how to snam kata hadien ba ke jela ke jongi ila yo yala ke jong ke jela ke bapura Hagin sha ngade tangu brew very ordinary ba red tag nong kendong but ngayo education langba kijing ek ba kraw namar ngade kun badok kun swet ba kupa jongi ulayap na do ba ngadang laisnem para jonga dong laisnem baru yap no kupa jongi te la shu ino yangi la bungut ki kun hoy te ngam shimyo ke education batikna watla nga angnut palat ban yo education badda kajing angnut jonga ngaju yam hapor madang khna mangan yo le school but imei ha ke jinglong rikun thei ila du thia du dam kumno ban bla na gam taban krishan yanga man le pu school baro sipara kim simyo kalat ban pule school ngade tang manga namar ba ngalong batlot le se ban reb ban riang ban kit ban ba naga taga daw ngakwa ban le school but imei namar katai la haban struggle ban penyo ban penla ban bu school yang nrei kataru tang hasenong kamut hawa mau hasenong berhamau kurwat but nga ino mau kurwat hadin bang ila dep ya ka middle english but ngawan pule hang ne da ka jeng krisyan le sei mei doni masi bai kular yang aba la don jeng ngan Shudino tengini masih te namar kata ngayo ban let's school hadu bang pendep matrek tang sudah bi ka exam ka matrek exam kumno ki nong peniat ya ka school maharam kabal long menta ka higher secondary school maharam kalong government menta hata ka por dang lay private but hangta ki khot yang bangan wan yara phikai tang sulat tang sudah dep ke matric exam but ngayara hikai spor tarhadu ba ngayo I advertisement namta ki ban recruit ke air force but ngalet ban appear ya kata ka exam hangne ya Shillong but kumno detang mangamarwe na ki khasi ki ba shajet bat ngalek hawju usnam khat khandai spa sanpho pra habang adang pas matric ki ngayo rungno hangta hapo Indian Air Force bat ki pa yanga banwan medical exam ha Jorhat bat na Jorhat ki recruit yanga bat ngalek ban late training sha Bangalore te hadin ba ngelayo train ko masisnam ai te lapa biang yang bangan wan trei sapo Assam kemud Hajarhat Rural Station ki Air Force Station bat hang to nga sabun snam kumban rusnam ai nga sa ang to bat hoj ngalet duty keleng India baro te nrei nga sa apo ke Indian Air Force tang sposnam bat hadin sposnam nga inono ke Indian Air Force da ka jing thumu le se ngala ban appear kano ka competitive exam nagmentaban yo higher appointment higher assignment
Tenrei kata kam simlar kam simyo gano ka lat ban rong gano kam. But namar kata immediately hadin kata karbangarang don syuti na ke Air Force shwa bakin pelajanga te ngayo na ka kam ban shu join la ka join hapo ka Assam service but kata kalong ban join kumu excise inspector hapo ka Assam excise but hang turu ngatre tang katukan is number how January 1972 balak penbena bagin sayo ke jela ba ngarisay no na ka kam kumu inspector excise but ngawan ban join ka politics. Pidei nomi kemat beningkong do jang mokorwat constituency tahadian baka Meghalaya kalayo ya ke jela ke Bapura. Mano ba I min CMP hakatu kapor bandon hakani ke jeli. Pi kadon ke jingkwa ba hapo jonga kalong banga ngala sungu palat ya kadong kathan kabala penmi yang aku educated boy habang amdon yung kerman man yo education rengayo ke education te kadon ke jing sngau nga ba ayungan le ngamla le para breu jonga ladangari don ke government service kadai tang nam tak jam toy la de la yang ahi ladanga rep ngariang la nengal le kanono kam le se kalong tang nam ta jong ahi te nga perkhat ba le se da ka ba don ha ka politics le se kan pli kilat banyo ban chakri ki para breu ha ka dong ka than ka bala penmi yang aku wei na ki bagi khot educated boy te nga pendepi ka BA ru hapo ka Indian Air Force kat bangadang serve hapo Indian Air Force but namar kata ku mu educated man nga sngau ba ngamdon ban le ye ki para briu jongi imat le se da ka ba join ha kane kam politik le se ngala ban le ban chakri ya ki para paj ba ban suk liang ye ke ka ba kadong kala pan mi yang ku mu briu o bala yo education tangitai de jing thumu iba ngami ban join yak ane kam politics Mano pat bala I min CMP na prengki nongelam hakatu kapor. Hagi sya kidon gi perlok kumba openg kumba androy opniao kilong ki political leader ta kapor kilong MLA kilong MDC to kapor te kasudon ka jing yalong perlok jong ki nang tai ba moksha na boy iba poi khalang hagaju ka yang bangi poi manga te kini kedon ka influence ka to karne chapang kumno ban don ha ka politics tangitan rem da don kano ban ong ba ki ban influence nga hadu kata sim da don rei ho ya ka ba buddin ya ki bajia ha ka to ka por hagani ka than ga jongi hag to ko por kolong ngiale banyo ka state bakarpang la ka jong bat namar ka tang yo ban buddin berbor ya kita ki jing ya ki ak to ki por habang adang don hapo ke Indian Air Force bat haki services po ka state government jong Assam ru Baruel khat kandai spa nyu puar pilawan chiki yang darbar thawan haringkat bat kiwei pat kisan kundai ngot pat re kani ka kenti ka menta ka yeng darbar ka bakandai ni dan tang arngut kinomi kamat kiba nadu ka tu kapor baka jela kala yo yel ka jong ka yeng darbar tho an pila ban che thu yangi ka experience ka jong pi hapo ka yeng darbar tho an kalung baskutanat ban kan mau ya ki por ki bakaman chua hagaba ngiyo ak to ko por kajing sensar da ka regional party ka FHLC hakaba kapten sang mahi ulong u chief minister ba bibilang do ulong u minister finance uba kam long u leader na ki khasi jongi ak to ki por but barat hon sing ulong speaker ak to ko por te giru rang ba baro
bat ka bang ya kendu kelong baro ki MLA tu ko por ki don syaka well meaning ki don ka jing thumu ko ba bhana menta kumno ban syakri ki pajba but kalong basung tenat bangirang yor waktu ki por ki breu ki banang ban kren ban khana ban sutho kumjong ba hovar nyauta bat ki wei ki breu ki banang ban kren nata jong ba adventure bare bat ki wei te kini baro ki pensung tenat yang i ban don ha ka feel kum kato bat ki ne ki bala khamrang ba sya ki long sya ka lenti ban betin yang i ki ba khamlong din bangin sungthu khambha ki baro ha ka sain perthai bat kumju kumno ban syakri ya ki pajba halaki dong bat ha ka state baro ka wei thai to ka por phidang don nakarta ka ba arpsan clear lai pesan ta ka ka jing ye pher ka ba phio I ha ka ni ka jok ka momenta bat ha ki tu ki por ki pa menchua ha ka bai dei bat ka ta ka jinglong ni khmat bat kumjuru kumunong tho an ha po ka yeng tor ba tho an ngada pe kala don ni ka jing ye pher na marle se conception ki breu ka jing su thu jong ki breu kala compare menta ki breu ke la nang la start ru ki babon ke la nang la start ki ba kham sempang ru nata ha ki bun ke liang ke la don lot kad ba ki por man chua kadai ka responsibility jong kini ki nong yalam la ha ka politik kane ka emang salang ki ba kham long ki bam kham mol dia ka jeng mu jeng perkhat jong ipai ba te ngiru kum ki breu to ko por dang kham samla kadon ke jing angnut ba ngin hab dedicate yalade ban syakri ki paiba ban le hok ki kambaro ki bang itrei namar ba ngilong ki target ngilong kaskum na kamenta jongki babun balang ki ban pechangi te namar kata ngi habban kondok yalade nadu ka disiplin nadu ki kambaro ki bang ile kelong habang i attend ya ki meeting ya kini kita bro ngi hablong in time but ngi persyang man thu ya ki bro da ka bang i police tom ngi perkhat tom but ngi ya kenduru ya ki pajba ya ki nong Christian jongi ya ki keleng ya ki constituent ki jongi te kaweru kalong ba ngi sengutenat ba ki rurang ba atu ko por kilong accommodating ha kawai liang namar ba wadlarangi don lagi jongi parti tu ko por kalong ba ngim daya sengau ngia lejawan ngia trelang hi ya ki kambaro hoj ka ruling parti ka don lagi jongi program jongi ki kambun kam banyangi ki ba don ka opposition Henry wala ka taru kamdon ka jing nyaubannya ki opposition ru ngiyo kilat ki kabu kumju kumba lajno ki appointment ki nigitai ngem dadon wala ka taru haki block level haki area bafer ki district level ki nigitai ki kam ki ai hi na ka ruling party wati ki opposition ru te nga julong chairman jong ka block ha kita ki poru na marba ka ruling party ka nyokor ya economic mat te namar kata ngimda ya sngoper apedeng ke ruling party but ki opposition ru ngiju ya trelang ki babun ki cap but ngilet ya ki function ki babun aba ki invite yang ibandon te kita longkap ayubat ki rurang baru ki kim sngo ngi kerpat ya ki bakin ya shimlem ban kren ban khana po assembly ru khnang bangi kilong din ngin kham sngo tho tingi ngakan mau ba nga ba di ba win stones imyong ngi julet kerpat ya iba hovar ban ong ba hovar phiu parliamentarian wala experience bha sngo bha se ya shim talem mi katokan ki kam hapo assembly khnang bangi ngin so tho kumno fikren khana bar kalong bas ngo tanat ba iru aba sngo tanat i alam i le ya ta kam te hnre teng yong am phinga sitom ngam du ka to
Anyway, tama kadon kay jing sultanat tu ki porba ngiat relang. Apa deng da pide ke de ruling ne ke de portion ngiat relang kumjo. But kirang ba ru kim sngu habang ikerpat ya ki ba kin le ya kano kam. Te ba bibil do ru de way ba ngis sultanat warlang I dona portion andre iba pensulur. Baro kumno bangin syakri ki pajba. Ta de ka phang ka ba ngi sungtana tak tu por bat namar kata ham po assembly ngi ju perform ngiru ngi pen iya ki ba ngi le ya ka duty jo ngi da ka ba ngi shementa hagi debate bat kita teter tadi ka panga tu por Rek ba teng ka poi ban perkhat yang apat kalong ba balai pat kini ki jing abede bat ki boundary issue ini kita ki border issue kidang don hapo kajela jung hadu menta pengidang hapan ya kren kidang hapan pomi skiseng balang bani persya bani dawa ban penbet yu pot usam kiniat ma pipide to nomi kmat ki pot la pan su batai lang kai ka bapila pan ong ba bale lala ban penbet nadu ki por ki bomenchua patakan ni kenti bomentang ngila pani I paki mi kiseng balang kawai na kiwe kiseng ya kaba kin mi syakamat bandawa nak sarkar badiban penbet no yuput usam hapok kini kan jela ka jongi pi pang ki kampan roy pi bun ki ban ya tai rei kuma pi ong kadau nang kong ya kita ki por ki bamen shwa hawa ka don ka jing su thu kum ta ba sapang kini ki boundary issue kini ki tai ki bala lengar on ki bala sa slam kata pi kajing kalong nadu bedang sedang ki leaders jongi hi don gajing duna padang ki leaders jongi ru bah kapor bang yakhi banyo hill state imat kamsim don ka clear conception kumno bangin dawa nadu nang no hadu hang no bangin da panchayati kana khnang ba ka sarkar India kan notify katkum kita ki jing penbet ke balapa imal msimdon ke jing penbet lapa kano batla chu ai la ka ai ka notification ban ong ba katkum ka North Eastern Reorganization Act la chu batai ba kane kas Meghalaya kan include ki then district of Khasi and Jainti Hills, Badgaro Hills, and then erstwhile Khasi State. Te yakum kita la chu ai kan fiction kum tan rei nadu hangno kita ki district boundaries imat chimdadon tikana ga nginang perkhat ba lap dep ya penbet kum ta ten rendang I pej hadin msimpadon kanu ga jing penbet ya ki sushania hagtu ki notification jong ka sarkar Assam magta ka por Jhagapur Phareng kata kamut kita ki notification of 1876 18 something kita te la sushania balese kita ki notification ki labiang tenrei hagijing sha nang ya pet msimdon satya kata ka ban batikna ba laya mark laya don ki marking kaleng ta te haki por ki jongiru habangila yashim kum minister bat ki wei te ngila ju penkan mau ki leader ki jongi kamta meu kapten sangma ban ong ba lade bandaya kren shai bat ka Assam yakini ki phang bat laya persang na kapor laya ong ba Kenya penbet hapadeng ki tripartite takamut ka survey of India survey of Meghalaya and survey of Assam bakin ya survey yakini ki jaka baro bat ban sngothu shai kino ki jaka ki ba ngidang yakajia kino ki balabet but nakapor ki la report ba bun ki bala bet light no kato karne ki area ki badang don ki difference te
khadu kade kapor jong kapten sangma but usoi kya habaki along chief minister but hak tu ki por la khen bo kapten sangma sokia hi jong ka Assam ki balalong senior minister ki congress minister hangne po kanot es bar away te la penkan mau ya ki negirang ba bakin sungba man kren serious kene but kaladon ka atem kabau kapten sangma badu saikia kila ya kren serious cha but lapha ya kini ki parties bakin survey but la survey na baro kiliang tela ong ba msim don kanu ka jingwet lat no kini ki ong ya ka block 1 and 2 te kadai ka jing dawa jongi namar ba katuga la atak ka Assam te henrei ka block 1 and 2 kadai ka jing dawa jongi hadin bangilayo ka Meghalaya ban panna ka Assam bato retransfer back yaki area ka ba phila tak hau khat khandai spa san huwei ya ka ba phila shimban panlong ka district of Mekir Hills and North Kachar te ngila ong ba gitu gi jaka ki ba hap jong ka Jowai subdivision hak ta ka por lade ban transfer back chapo Meghalaya ta ladon ki jinga kren but nakaliang usokia ro ta ka por ula ong ho ngin se pa survey ki shinong baro khnang ba ngin se pan bet ya ka kinu ki shinong ki ba deban poino sha Jainti Hills ba kinu ki ban retain chapo Mekir Hills ta ki le rai ki le kren ten rei haka jinga dei bat kini ki put chane se khas Hills la ong ba ki don jinga pher tang katto karne ki jaka ki ba don ka difference rei ki ba bon la ong ba kin long kat kum ki notification ki ba ki la notify ha ki snam khat praspa nyau pho san nyau phon reu ta but namar kata la ong ak ki poru ba apadem kapten sangma bat se ke la ong ba yakini ki jaka ki bangidon area of difference kamut bang se kren ban pensyong nong rim ha ga give and take policy ta kamut balada kumno college no sai spiru ain sa ya adjust but na way de ban le cha Assam ta ha ka takador kilia manjur wadi gitaru kalong setang bala la ong ba ya ki bari kita survey ba kin make mark kaleng khnang ba nda lawan ra ha kini ki arliang mamla kin saya penbet dan kelia agri saya let ya bu ki permanent boundaries pilar ten rei jiano ba poino saki election poino saki ni kitai yapno sa sokia klem don shu kano ga jing suthu ka kumno ru ke eipat ka jing angnot ka jongpi na ka banta ya ke ni ka juk ka banta bangin yo shisai ta kinong thoan tham ba ki election kalajan ka ban salong o arja khat pra kindiat lada phila banya thu ba ke ka jing thrang ka jongpi ba ruwel pi kane ka don tang ka don kam tang ka sincere ti padang ka Assam bat Meghalaya bakin ya kren seriously hang isya ngam tharai ba manokin kwa ya ka jing ya ka jia barabor ki kwa ai ban ya sok ban ya san rei hoi ki brujongi ha ki put namar kindon ka jing ya ka jia kindon ka jing ya life judge niki ya sok ki song sok ki kwa ya ka jing ya sok tang ba teng ki miskiran ki don hi ban peng kan shot kum ne kan shot kum tai ti rei kan song kini ki rumenta la kilong serious na em ya ka ba kin persu barbor ban penken mau barbor ya baro arliang bangin yalong serious ban ya penbet ya purusam hagi sya kamde banda don jing than namar ba habang ikwa arliang ikwa bandon ge jing sok ngatharai kanum don kano ge jing tangba kimju ya pain marba teng kia shifting political issue kiwe ki onglada ngi konsit kumne ngin sa brand bang ilong ki badiri tor kumju hagata kador
tinda poino sa ki election sa kini kitai kanang pensniwi ka atmosfer ban namar kata kimju ya poishu haga jing ya kran gabati kana ta ga phang se pang tilla da kialong serious ngatharai kam ngai bam don jing but ngala kumanga ong ba kini giru mentale ki kila don bon ki ba kin depend on kemudian ki data skini kita kila ban kamyo menta ban lese ya ban ya por menchua te namar kata ngait pa kide ban kamla mentaru kin kamias nguturu namar ba kila nang kamshai ki baro Kindiat pat ngin poi menta ka bedi pat karoi kapar. Balipat ba ka jela jongi mentala saupo snem bangi layat datangi pai shaman lagi jaka ngi dang yo ibun ki jingduna. But taki no kilan bangila pat pan penbet pan pendap ye kita ki jaka ki basuda pat kumno pat bangila pan penbet ye kita ki jingduna ki berang don hapo kani ka jela ka jongi. Kini ki kam development te kan long ka ba kata namar ka jing ang nur jongi ki breuru ka jor ka fulfillment kan he ban ong bangila ban fulfill katno ka bangi persang ban fulfill ten rei ngai iba kan song tang ha ka jing tresitom ka sincerity jong kinong yalam ki jongi lada but ka advice na ki briu ki bakham shempang kumno bangin develop ya ka state namar ba kumbang yo teng ni angnut too much angnut ten rei ka jing pen dep pada kalong kam kandiat te kane kala banlong ba ngim das nguthu ba ka ega phang ke mangi kwa ban develop ngayo kidon ki por ki ba kinong yalam jongi ki state ba ban wat ya ki kampan roy banwan ra ka state ngakan mau ka por to apor kapten sang ma ba bibilin do kiyat jai kumto kuma kiyat dawa wan poi u PS sang ma kumu chief minister kala don ka jing spensngau ba rapid development we should bring haka state but namar kata perno namar long ubadang kam samla baru don ka sarkar India te ula kam su thu kam bhale se kumno banwan ra ke development ba kam state but ki program ke bon la chok out ke ban pentrei hak to ki por banwan ra ke development rein da page I kumba ki official ki bureaucrats kimla ban budin ya ki ba unong ya lamu plan te teng ki sakot len ki fail te kumgini ki jia kumjuru wan ki way ki ong wan sal sengul ki ong neu suki than kadba hagajing pejongi pada ulong stable ngimla ban sotu wi te ki development ki development ki bang itmu imat kimla kaban long kumbangi kmelenti namar ba teng ongno ngi thmui kaban generate electricity ngila kwa pala ke taru hanrei napet ka performance mlong namar ba ngimdon ki infrastructure ne ngimdon ka technology bas lane ka jingsung thu ka jing shampang ha kata kaliang ya ki technology ki ba ki don kam ha kata ka por te kumjuru ya ki we ki kam ru imat ka yat kumta te da suki da poi ha ki ni ki por lei ngiyo iba mdei tang ba mla ban pentri kam tikna len ban penlong kam tikna rei wat ya ka ba deban long kam long kam shu no marba kala ka ekonomi kala nang
kalau nang spread chano, kalau nang yat chano, kalau nang tu chano, melati kenasyo. Taba kisa ong ka corruption kan ne katai, kalau bandai kata, te namar kata ngemla syuban ong ba, Nrei nda perkat ya ki ke baki sokar na ka wei ka porsi ka wei pat ki plan hi banwan ra ki di kampan roy. Ki le kat bala banwan ra kampan roy. Ten rei nda pej pat msim ki briu ki ong ba msim don ka jing roy. Pi namar ka tangim la ban ong la ka de ra ka jing bom nang jong kinong yalam ban plan ban yalam ne kinong pentrei ban pentrei ong no kum ko surok ka bangila penlut ka por bat ki polisi jong ka sarkar Meghalaya kalong ban la stress ban kampen bhai ki surok kaleng nrekim ba hadu menta ngila ti hoy ngila open up new route everywhere crisscrossing ka river ka way tenrei kajing pen bhai kim long temla tip la ka failure jong ki engineers failure jong ki department ki pentrekam ne ka failure jong kinong yalam ngimla aman tip te ne ka polisi tenrai ka rukom ka system ka jongi lase melatip na kata daw imat don kamban perkat ki na kata ngong badon kam kiban ai buit ai bor hagano ka dur laban le kini ki baro Roel pila long ru umentri jong katanat piludi pat kumjoru ya ka ba pila yo ban lej jurep hi dala ki jong ki kmat amar ba pidang syat nang klanya ka por ba pilong menteri kindiat pila ban ya thu ka ka ba pelong ya ka ni ka jela ka jongi banginom yo ita ki surok ki papaka hatu ka dei namar ba ki kontraktor ki perkhat tang nang kabanta ban yo nong haba ki pentri ki surok lane kadai baka jor palat ka corruption apo katanat piludi ngada pej manga hadu ki porjongi hi kampada don eta corruption bayu mo hanrei kadon ka failure ka jongi ka failure klong ka system jongi way ki engineer jongi ki le DPR ki estimate ki barit ki bom la ban sustain ki estimate ki jongi ki long tang ban construct route la de piang rong ru i rong i bar tang kanu in chi len chi steng rum don te kane ki ne ki judge specification imat kapenlong ya ki surok jongi ban numla ban maintain lanor te kata ke system imat kata kawai nata sa ka jing pentrei nadu ka DPR nadu ki estimate hi kila arit lepa nangta ki sa ki kontraktor kiapan haja ka ban yapan above kiapan below taru ka de kawai ka bab penlong ya ka pildi ber away ba kan ong no ba kan hafil kan kafil te kini mat ka system ka jongi ka bang ngtip ngi inherit nang no ka ba kai la yat kumta tingim laban penkelai ma de kan ni ndape jaki wi jaka kam dalang kumta pila long ru menteri jong katanat an ka ba ong ka law department namar kani ke election arja pra kibang ya kren hi kidai kimat kiba nya kren hi kidai kabami na katanat an kamtam khabanwan ra ek ordinance ka jingbomla ban pentri kam ya ka village administration bill bat kiwi ki an kiba upaj ba hi ong ba kilong ki an kiba persha ya upaj ba lingba ka jongpi kumunong ikmat bala khamrang ba pila ban penso tho shingiling ba kani ka program kumjur shupaj ba balai ki babun ki an ki tlot khamtam bai dei ru bat ki kam sneo ki bra ki bajujia malna ka sngi po kani ka jala ka menta tak rip case te kumjuru bat ki we de ki an ki bangi shet ong ba ka an ka senjor
takadaw baki sami ki kam sniu ki balai phojat ngarum deru an ngampada pulis pangkiloru kalong ba yang aban komen tenrei ke ke bangiu I kalong ba pi kanegari jongi kalong kababun sertap ba ki baro te nadu karukom peniat kendeu peniat siap karukom kenkur kenjat karukom nadong sedong idon laga jong ngiper na ki weipat ki judgment rew hari India te ngigi ulum baro ngidon lagi jong ki system bar kam tambe mangi khasri imat ibun serta bah ki rukom nadu ka kur ka jat nadu ka longing longsam nadu ka peniat sinong peniat tau ru ka te ngin dala pia kapor baki snai constitution imat kila ay nang kong ya ka 6 schedule yangi but ngin dala penlejeng mut bha tu ki por tang ya ka 6 schedule ru ngin dala don ka base ha ka ba ya ki anyil hap ban tau katkum ki eke bala kabala mi nang ta na kituki rei imat ki an ki ba najrong kila suwan lagawan namar bang ngimpat long ridi ngimpat examine sisa ya ki badon hala ka jong ka jaj ben ruang ne kadai kata imat ba kapoi ka jing yang imenta te namar kata bang isnai nugi ani menta kalong man ba ngia tengku bat kini ki tradition jongi na ka we ka phang se ka we ka pang lapi ong ha ka liang ka inheritance ka property lanela ong ha ka liang jong ka khen ko khajat ka ne ka tai la ka long ha ka liang jong ka jing sun char sun thau emat ki wan shwada ki we ki an ki bana jrong ki ba katkum constitution karbangi na po padeng empat long ridi ya ka ngin bill up ya ki an ki jongi nangkong ngin general penlejeng mut nadu gitu ki snam papas constitution hadu kini ki 50 60s ban formulate ban wanra ya ki an ki kanan ki ya date ti kana bat ki rukom jongi ki tradition jongi ngatharai kan general yarap ya ki we ki an ki ban wan lan ki ban sa thau ki ban pensiong nong rim ha ki tu ki an ki ba la wan ra lang ba ka schedule ten re namar bam sim wan ra man shwa menta lasdang ban le la ya clash bun ki le tengkho bun ki na ka ta daw kalong ko ba yang iban ong ba ka ka balai ba kini ki an ki tlot namar ba na ngiru nangi ki try kum ki khasi lane ki nong snong jong ka megalaya hang le ngem da don ka forum ka ba klan ka ban ajung mut tikana ha ka liang ban wan ra e ki an la hadis council ne ha ka state habai dei pat bat ki an jong ka jela idan kawai ka marriage act bat kawai ka lokayukta yu I bahadu kini kisngi kini ki an kim simpat datre kamba ba ruel kum menteri uba akipor ki ba pilong menteri ka ba pio I kumuta urang ba bahatu kum ka an lokayukta kan long sisa kata ka an ka ba klan ka ba nyele persya ka kambam sam kalok ayuta pi gini lok ayuta gini tai ki ba de ki an ki ba dang invent hi hangsha ladon lepa ki IPC ki CRPC ki life judge nadu ndai nadu pareng lada ki court lane ki kino ki jing bishar ki jing penyekam karkum ki an
kin general exercise ti kena na kita ngai ma ki le de ben biang tenre kita ki lawan penmi menta sa ki lok ikta sa ki ne kitai ki ban nang ngan ong no ki nang pen klumar susu ke jabing breu ban penbiang watang ban penbiang ye ki ki ba ki prescribe hak itu ki an ki nongrim ki ba ki bo ong no kumhang ne ki ong ngide ban thung yo lok ikta te lok ikta te ban jit tang nak kita ki Supreme Court lawyer ne ki High Supreme Court judge ne ki judges jong ki High Court ne de ta te pi ki state ko mangi tang ban yo ya kita ngimyo te tang ban penlong ya kataru mla man penlong te saban go into ya ki cases ki ba per lele kan nang jenjar te ngai kat banang me ki por ki kodru kinang pen yarea karukom sanchar karukom bishar jong ki te kin ai ki directive ki babalai fujat la sel singi kalong ko ba kata ban ong te namar kata ngi kumno ban penbiang kat kum ki jeng don kam ya ka ba ka parliament kala ong ne ki Supreme Court kila ai directives kalong ko ba kata ya ki state ki ba kumangi tementangin paipat syakawai kamat kabajuk ya keren ba po keren san politics mitep ya pi ba pisdang ya ka jingdon benta ka jong pi bat kiseng rulum kumutaw nom ikmat jong kaseng HSPDP hadien ba pinsam ikmat pat na kaseng kongres pat ba pinsalong kumu MLA jong kaseng kongres kindiat pila kaban yetuk ka jing ye per jong kiseng rulum ha ka por pat ha kani ka por ka bamenta baro kiseng ki don ke jing thumu ban pan bha ban wanra ya ki development ban ai jing ya dai ki pajba hakir kom ba fer ten rei ki jing thumu ki ba bha barbor nda ka ba hadin ba nakila job election te ka ban ong ba kila ban patre kam kum ki thumu namar ba kasan perthei kayat la ka jong ka rukom pania jong ki naga por sa por te ka bang i glong ba kisang rulum ki kwa ban pania teli par rulum andre kat ba kinang ya ong bangin ya teli kinang ya pra te kam ka ban ong ba kumno mangi nginla ban ya teli hagano bar hagano ko por to ya persang ka bhaban ya persang man ka por tamba hagano ma ka por kila ban ya teli bar halor kino ginongrim te ngatharai la ki syam ya ki nongrim ki babyang lese ki yas ngobet baro lese ki ya teli bha tenre kumbakalong mentan dapet ki issue ber ki program jong kawai ka sengrilum kalong tangban yakni ya ka borsen syara te kane mat kanom poison no kan poi tang kumno ban thau party bat nala de ga por kan nang troin te wat ka national party kum ka congress ru na ka por ka katlot kaswai na marba teng tuki objective lane ki jingthmu ki jingthmu ba bha kimla ban pantre kam tikana te lane ki fail ban pantre kam te kitul kelatlot kela ta te namar kata mla ban ong bakanu political party lada ki regional party ni national party ki ban kham lane ban khamne lane ban kham kin kham manjur ki breuru ngimla ban ong ka shulong ba lada don ki leader ki ba kham ibiang imat kata ka group
kakeu ngai namar katakan syong haki leaders Kumba pila yathu hakipor menchua pila syong hakaliang persya kumumeli jonga seng rulum pipidyang ni balada umdan hakabor unumla banle berkajing jong upat ba kumba juut junam de kini kinom ikmat ki pamenta ki bejuong habo upat ba wan cheki ki ong bangim dan hakabor nginom la panyarap bi kane kadai ka jing ong uptakalong namar bun na kinom ikmat ki sengau badai tangka pisa ka ba deban penhun ki breu kadai kata ba ki ong ba ngimla thau purthai namar ngimdo na kabor ngimla ban yara pe phi da ka pisane da ka skim le ne da ka no re kumginong mikmat ngi hap tre ya la ka jong ka kam la ngila ban yarap ne mla ban yarap ngi sngo bangin ngi persang berbor te ngimla ban ong ba ngimla ban le re ngi hap persang kano ka kam ka ba ki idon kam ban le ngin habia persang thar ki issue ki wanra ki pajba ki issue ki ong ba ya kum kata balai bam le kita te ai kum kita nra gain ha ki la ha ki sarkar ha ne ki pararang ba la ne hapo assembly ru nra gain ya kum kita kai ga pelong ipi pan pai kmat no syakaseng kongres bat ban no yakaseng rulum HSPDP hakatu kopor pi kawe ka long ba kajing su jonga to kopor ka long ba halopo ka HDP no doubt ngilong sincere ban train am tapai ba tenrei ngimyo I bang idon ka scoop ban le namar ba we ka long ba ngim idon lat ya ka bangin come to power ban yo ya kabor ha ba ngila ban champion kanu issue rangkat berkari India berkawai lane ban pen urlong ya ki bang itmu tharai ngitmu na kabanta ban penbet tikna yo putusam lesing in amla ban achieve kata namar ba ngilong tang khandiat bat nama kata ibu wati ka state la jong ngimla ban pengai te saya ka sorka India la kumnom la pandai wei kata te namar kata ki program ki babun nginom la ban pentrikam but habang ikren kam ta maka development hoy ngisngau ba ngiatur ban penyo ki development wat ngidon ha ka opposition ru te nrei habam don hi ha ka jili ka bangin ya perkhat lang banyarai kalong ka bae ngikwa ban wanra ki development lang bagi surok lang bagi lentir sengken lang bagi wei ki pang ke agriculture ke ne education ke ne tai ten rei nginumla lamda ngidon lang ha ka group ka bangin ya perkhat lang ka baro ti na kata ka dong iba hapok SDP nginum la ban wanra kanu development but ki ba ki kwa ka development te na kata ka daw nga hato ka por nga ong ba imat kan bhai ban don no ha ki national party ki ban yole se ka bor ha ka bang ila ban le but kalong sya kum ta bang join ha ka congress but ki ai nga bangan petia ka pludi to por bat ngilala siya ban wanra ya ki surok keleng to por namar ba kamdan ka record deling ba jong phi ngin yo jingtep sngobay thu ausnem ayu phimi nakaseng HSPDP bat no nga phi kajing ya pad ban nga bat SDP kelong a very simple issue ba huping ule kelet tianga ula kwa banum ai tiket chu yanga da ka ba un ai no ya u ba ya phniau parlok jonga hi na mokrwat ka ba ba ya phniau to per ken ma u de representative na non stoin ten re kwa ban tur changa kwa ban wan kani no nanga te pat ba pa de kim pat kwa belem ta ki dang kwa yanga hi te
ba uping pada ya Kristian yau ba yau fneu ka parti ber ka we Kristian yang tang ba uping bat ki we katukan ne lai ngut sangut ba yau uba bak wan yang tu ba long si am chwa kitu ba Kristian beti ba yau fneu te nga namar kata ngayo ke jing Kristian jong ki nong yalam jong ka biki babun bat namar kata ngayo manga ka tiket te nrei wat haka klimat ba khadu ru ba hoping dong kwa set yang da ka bo ai ya ka tu ka ya ka symbol allotment order let ai hau return officer tang ya kerteng jonga ai pak klaim ba ya fneo klaim yo symbol ba ya fneo da pelidar te ka pendom yang tangita te na itai jingmi nang ta te umpechu yang habangila job election umpechu yang ka ban ailis minister nomor ngilia ong ba nia trilang tang regional party te le penlong ai te meeting yang umpechu te wiale tang tu te nga tau de ho propolai sna propolai ka election ka fourth election te hang tak hau propolai te ngajop salit namar bobo huping lo Kristian yau tau yau tau ba yau pneu tu yale independent no gain mau namar yo ya ka yo symbol la do yo symbol ngala du manga gain ngala rem tharai te nre ngajop tang khnai pholai bot te kata de ka las ka ba nga happy affair par ba hoping but tang nai tai point nga hap ya ka ban weng no elade na ka SDP but ngalet ban ya keren ba jong balapang unwar balapang la don lupa kongres but jong but ba jeli yang kadene te da trai ba kimla supat perwan pai ma ba filami no na SDP te sawan pat hadu nomor ba kajingle chiliang yung ba hoping ta ka por kolong la kala pau peleng te ngaru ngala kumkop nga ba hoping la da phi le kum le ngan ya thu ya phi ba ka SDP kan sapra la da ngala mi manga ka SDP kan sapra ba tang hapo sinem hi ka prasya baro ke jong ba Stanling ke jong ba bakwan yang ke jong ba moksha ke jong paro ki mi ba Dr. Pakem ke jong ba Winston Sumyong ki ami baro ban form ya ka SPU ken mau ki form no ka SPU gen rengkan ber ki FCLC te ka prano ka SDP kande itu kata kade ka daw ba thai ban perlong ni pi mar 1983 kat kandai spa propla de senam ba khaddo pat hadien kandai pulai ba pi wan phai bi de na kata ka daw pat atu ka ba ki reject no pi pi mar te ngalong minister piludi haus nem nadu kandai pula nadu prapolai hadu prapopra te hau prapopra ki reject yang namar ba ngale kongres tade point katuga de ka jing trei ke barat ba jong ki KSU ka de to por ba what about Rajiv Gandhi one canvas yang has mau kurwat nrei percaya katar KSU ker saudong baro ka jungwan jong Rajiv Gandhi bat ki penrem yang asya tagasnam tenre ngawan biang hau 93 atu khindiat pat phi nang yabangan chukli phi ja phila yathu khana spang kiseng rulom kani ga jingya snok ti lang mata ga jing ong ga jing te lok jang ka UDP ba ka HSPDP hadu kanu thrai kan khlan kata ka force ba kan dan ya ka bakala ban kring yu pat ba ban yo ta ga jing ye sesisian pat namar kiseng rulom kini ki snem bla lai kila do ga jing ye jong pat ba khamtam kumba yathu phi ga de namta ga ta ga jingbon ba jing surut pramaki atu phi I bakan don sisa ta ga jing khlan ha preng kita kiseng rulo ba ban keren kata te mlaong ya halak jong mut jing perkhat breu mong rei ngamtip menta bagla don ka change of leader namar ba ya ba hoping
Henry lada udang imba hupeng kanum jia. Num don kajing mdon jing ateli ai ro anono. Mentang am tip na marapo jong uba basay mo la u tumusyan amban penlong kam syaya kan kajing ateli. Nanda jing atelang ngem laban ong. Tenre kidak kisien kipen iba lada kila siaban atrelang ngatarai kandon ijing saiso. Henry kijing kalong imar lada kisdang ban numya syania we pada kabakin ya bu kandidat bat cawai te kan umpoi hang nong no. Tapi imnu kijing mi pat jong ka PDF. Po kijing yalam kijong ya kaba mentang hoi ka kerteng kijong ba PNCM kampat pau. Saya kadar rela syutip bawa PNCM udah kupa ubala seng ni ka PDF. Kator barang kator kenang penbun syuk gi regional party. Bat kane kijing penbun syuk regional party. Kenang kam telot syuk ya ka kos jong ki regional party. Bat kane kalong imat kalong ka PDF kalong tangban accommodate ya ki aspiran ki babon kamtam ki MDC. Te kane lada kalong menta te man kasan senem kan yelong. Namar menta yalam ba PNCM hagawai pat ka por ni yalam sadawai. Te tangba kenlong da lakajong pat ka PDF. Lane da kawai pat ka parti. Kin saya jia man kasan senem kenlong ta. Te iba ka kampoi jano kata kajing ateli jong regional party. Te kai pat kajing jong pi yala kajong ka parti pat. Kongres. Kongres kumba kalong menta hangne ngai kan long ka ba sitom. Kumba kalong menta. Henry ka kongres kan syong ha ka central leadership. Lada ngi layo yau no leader uba kari ka donjing syania ngatarekan sakiu. Raya mentah hi spor kan kandang yai dangai sofar kumne. But hangne ha Meghalaya lay ngai kan dang down chu. Kai ka daw try ka ba pi lamar pila long ro. Kadaw menteri rang ba. Kam da don kadaw hajin sya ki babon ki e kongres. Babon ki pajba bat ki leaders ru ki e kongres. Hanrei kajing duna kalong kinong yalam jongi ki badon ha ka syuki. Hakaliang government Dr. Mukul udah berubah start ubala saban at least speaking hagajing keren jong ka biang na rang syadong ndai kam ting mlaong ka hadukarno kan kayat kam tangba udah berubah start basang tu tenrei ka behavior jong ka rukom dealing jong bat kinong mi khmat kam da biang bat kinong mi khmat lesi ki pajba kalaman biang hendai bat kinong mi khmat kam biang namar ukanya la de tang top man ubom don kam yano shu hukum bet nang to na jrong do tade ka pon kawa is lacking with him ka ta quality ka ta palat te namar kata kan hiar kan badang don kum kineno ya haka government haka parti bede malapang lese kada kalaban long kum kalaban long jinglong temen kum mga ba dadon shu kanu initiative but kalong bantang ban penkelumare ki para parti worker aja kaban tei na penkelumar man te ka baru aliang nagaliang government bad nagaliang parti kalong baduna kata-kata hana klimat na kata daw nga iba ngim survive balong kumne te kan nang kam kata
Tege ke jing perkhat ke jong phi pan. Hau arja kat fra ngim don solution ya mentahi ngai ita tang lada ki bru ki shu khaprip khmat ka ban but nam ta congress kin but nam ta congress ten rekat ban wan ha ka bor ngai la arta ten Kamu pindang ikun na kongres arja kat fra. ngangan pan tiket na congress lada ka ai na kam ai ngam tep namar kila wadaw yang aru mde ba ki I umta Nakadaw ki wan daw phi. ngam tep nakadaw ayun mar kila pha yo way president yo ka district ko district president lo wan batmai par uta yed daw bet wat daw bet ya ka ban pensniu yang I te ngi per just ngap na mar we have no more time to ban da exat kata bha man chu sngap bet ki e ka ba ki harai ki ya bet ki ayu ai ki ni yong men ki tre Li pidang don kata ka mensiam badon kam menteri bat ngandang hab ban yakun ya ke election ajar khat pra ho ngitep ka mokorwat kadi kata ka kan nongba jongka southwest khasil skadang shio elaka jongka district ngitep ru bagadang sadin bon ma de ka mokorwat ka don la ka jong kata ka quality ban ongno ba kala ban pau po kamap jong ka prathai ru habde kam jong akai prathai kai par ka jingi I jong phi balei bidang thrang ba pidang de ban long kum nomi khmat ya ka te constituency mokorwat ba kumba kalong baleng dang kwa banang ye tre kalong ngasngo ba da perkhat ya ka kerta patia ka met ka phat ngasngo mala de ban song thaj bet ki pai ba pa de ki yo I de kumwei wei kalong kane ka communication kumngila ong ne empat ibiang satya nila produk ya ka bangin dawabat ka sarkar India kala manjur manu na ai ka national highway ka ban yat lang ba makorwat sidu ranikor tagaway ka bangi dang angnot nang ta kuma piong kini ki infrastructure nam ta tourism nam ta education nam ta kiwi but ngalong particular education but labor kalong namar ba ngayo I ba ki bru jong I stai ngin hab manufacture tangi ki bru namar ba kajaka kalong ba kata kabom dons borshu la de tang kamau sudah te ki bru ki mag jenjar namar katangi la hab manufacture tangi ki bru ya kaba kin hab mi ya kaban let keleng ki bru ke bla don ka skill lam nom no ban tre ban kam te ya kita ngi dang angnot bala se da ka jingera tre lang jongi ki pai ba le se ngela ban wanra som chin ban dang pan mi shu ya ki breu ki ban tre sitom nam ta ka thane ngila la ha ka we ka liang ban pan sungu thu ki pai ba ban nom shania than tang ha ka ne ka pisa ka ba shis klimat ba tang namar ba wan terwa kane twa ka tai sa bot kumta bat ki pai ba ki la sungu thu ya kata kila bot thi la kumno ngim don kanu ka ban ong ba mau korban ban ong ba ubru tangda ka pisa un sujop election namar bang ngila hikay ka dur bat ki pai ba ki respond ta te kiwi ki phang ro ki ko ban hikay te namar kata ngi ong baladang ngi dangdon lat ya ban don ha ka jing shakri pai ba kumne kamot ba ngenom padyo ban chong thaj ban le se ke jabing yong ke nang trikam nre ladang ya lahap chong thaj te kalong lahap ban rest proper rest de kumuri rangba pat phi kumno pe de kani ka juk ka bomenta bangyo ekonomi khmat ki babun ki ba perkhat kumang ekran mene tai ka pisa kumno ban yo long kontraktor habang iwan long khmat ngin long kontraktor ngin yo tre ki kam ki jam dalade hi pe de ke mel scheme la nip ki ki scheme
cái jing yu i jong phi cái ban Ka- ya lam me ka jala ka jong i ba abang kren ka ngi haba kren na kani galyang ka idu jeng kermen bhai ngaro ngim don shu kapor kum kapor abang ilong nom ikmat ha ka first term second term third term fourth term hadin kata ngila i kala ya la ka jong ka perthai te menta ngai ala jukrani ki bru kumta ba imat menta ki bru kila kwa stang ya ki ba la ban invest pisa kemar ki businessman ki ba don pisa ki ban yala election lane ki bru ki ban nut ban penklumar ki ba mud nut ban kop bet dai manga uban la ban yarap ya phi wala da ka bor met bor phat ne ka bor suloi ne ka bor atiar kanoru fi kum kita imar menta lane kanu kan hun ka badon jing ngothu kumnoi ka ban swindle ya ki jong ko government imar kita ken roi ha ka ne ka juk ka bamenta kum ki nomi khmat te namar kata ki riushisha kin khandiat manta ki riushisha ki ba thmu sha ban chakri ki pajba da ka donot ka man sim baro imat kan khandiat namar mnuchu ki breu ki ba ki riushisha ki mnuchu bani tur bani aireng hakum kini ki por la ki aireng makana kan long la chu aireng leno ai kinom job namar wala influence da ki pobon ki ba te hoj amo kurwat ngam ong ba kala la ban influence kata tenre ba lada kilawan kum kita kini compete para kumta tekan mar kata cái ka khubor na kaliang de jong phi pan tenga chu om ta ba lada kumno katup kane persen ki riu shisha ki bat trang shisha na ka ban te ala ka jong jaj ban riu la ka ri te I can exact la de re te ka sha ka por menta thai bandang pun rung apo ka chumut jong prakhat jong pajba jongi ban pen sngo shaki bangi di banong yakini ki businessman ba kimdei hok kita ki brio ki brani ka mensiem man long kum ginong tho an ta kanu ka linti trai kumuri rang ba la ngi persang kumta ban hen lem ha ki brio kumta tenrei dasngap ya kal baro khandiat ki ban padiang ya kum kita ki nongrem te banse ban chuong ngila i du jing kermen tang ba warla kataru ai ngin kermen bale se lada don ki ruspa lada don ki ba klanbor lada ki chen ka jinglong ki chen ka man sim le se laong ha ka perthai ka manta namar don ki pilenar ki yu ha ki we kiri ki ba long sha ki jingger khuya ki pajba laong kani ka system ka bathumai ka ba wanra u Narendra Modi belum menteri ramba adu songkari India kata ka demonetization hatukan ya rap maka election ka ban ong no ba ka pisa kanam long ka ba khamat do ban penbet yu pajma ke jing yu i ke jongpi kajing kalong ba imat mdon ba numdon ba sangap ya ka ba lajia kila forget demonstration kan ni katai baro kinum mdon ba badar tang kapang kalong tang lada kibriuhi halagi jong ki than ki apan ngothu para maki ba ngede banyo ki briu ki ba
Don Sha kajing temu kabasisha na kamanta ban Syakri ki para breu ban le ki na kamanta karibar kajai ban reu de tang ta klem da pej ya kata kashimet namar haba philong no ikmat kamot ba kata kashimet PM hi wala long nom no tang na da ubum hun ya ka ba yo ten lem no andrei awal long nom ikmat PM katulop te ngi im tang da katulop nadu menchua hadu mentaru ngis ngau ka biang te kam dadon kam ta manong bangin pechane ngin pechatai nge ngim judon ta ka business ngim judon ngim junang ta ka business ngim junang ta ka euro ringi im kumju te balinda hangar on ne kita ki baro hoj ya ka banyarap ya ki para beru na tabakin bitkin biang baling ngim yarap ngen ka kam ka jam deben lada badon ki kam de ki deben yo ki pajba ta de pang te rei lagum no ki bru ki deben don kane ka sincerity halade but ban pensutu lem ki wei kumno bakin jet ki bru ki badon ka integrity ha ka jing im la halade simer ka jing ka sem ha ka dong ha ka than ha ka ri bro ka wei ka de ka ta ka badon kam but le selarang yo kum kita ki bru ki badon ka sincerity but ka integrity ngangai scam ba kari kan roy ka jingkali ka bakado ko mga kwa man sangap ko mga kwa man yo sngo trai pat baru na ka sentor ka jongpi mi don stangkat tu ka ne banai ya ka ba pat ba kin mi na layeng ban jet kino mi khamat baru oi ka songa ka man ka jong pat ba yanu ki jet ya ka sang ayu bakin penwan cha ka bor hau arja khat pra hendrei na pedang kini ki seng san perthai ki badon tagalong ka congress tagalong ka BJP lani ka HSPDP ka UDP kumwei ngiru rong ba plus dang ban Syakri ya kini ka jela nadu snam khatkandai spa nyu phuar yano phui bonlong kumuta menteri rang ba jongga jela hau arja khat pra ke bai phi bet bonlong kumta leader kini ki batang kham kerta yamantahi de ngem pada yo lesen dala declare ya ki candidate baro na ki parti ba fer lesen ila ban asas sa ta kapor re yamanta na marba mpadio kerteng ki ban thmu ka ban ya aireng ha ka ne ka election ban wan nam patla ban ong na marba lesen ki babun ki ba ibetru mlaong re kumba kalong menta kini ki badon menta mdai longsho ki balalong menta balalong kumut kumbalapang mukul salseng padmano ki ba Dr. Don of course ngempad la pad udang long tang khandiat por ngempad dala ban bishar bha kumno long ten rain dapat je kini baro kibala long te la imat bhabakin kutno te yano phi phai khamat pan na congress te na kini badan na kini ki banwan te imat amtip na kane NPP uneu khna u tu Konrad la unwan na maka state bad la da unwan ka karukom yade jung upat paranom kmar ngim tep hanrei naka qualification naka integrity jung lese ula banlong te wa preston ka reading ga jong pi o preston ru de way ba imal lada uyo lathi ka bhai tangbang em parla ong hadukat non la ban hol unkam ngai mat unkam long accommodating panban
Prestun. Te ngilai osngo kat tu abede bat naka jingekren kajong pi te kaba kadu ikwa ban yo osngo ba pi phinde hu phinpan ni ka ticket na kongres arjakat pra Ya. to na kaliang jongi ngi shukit bok kitwiang ni pi bat nyai khuble ye pi ba ruel eka jing kloi ka jong pi shakani ka program jingi markmat ba kirukmat ba ngatrai ngin nang ye kendo biang but kumni nga ai khublei ru ikipat ba ki ba pej akani ka program ka ba kala long ga jingman to ep na marka de ka sien ka baning kong ba rural lingdo in one hakman jong ka media bane kreman markman kumba ilaju i ba bunsin hi iju yele ban ker ne ki media and rementa kanti ilawan but ban pensngo nadu abide ka jingm ka jong i shimet ka jingdon benta ka jong i ka politics ki khuwar ki be ai habede bat ka jela ka jongi kumno bungi don kam kino ikmat ki ba kumno bat kumjuru ilakran habide ki sangsan perthai takinie ya kuble pi kuble shibon. Pride of Scotland of the East, RJ Foundation, a CSR arm of CMJ Breweries. Markmat bat kiru khmat, markmat baruba Rowell Lingdo.